Uba Ardent mila Basaiawmoit President Jong Voice of the People's Party ubaderu ukertong kanongkram constituency ulalit ban pendap dia jeng thap vote halum he halat kor hagajan miet Jingkylla asngi ublai ka aphanyo tereng. Habakeren shkila apthai khobor uba Ardent ulapenian ujori ke election kabamenta bat kabaladap bat ulaong. Kani ka election kini ka compare. Hakabaka turnout ka jeng kibrino do man step ka klan ba. Te bon sin here baka klan ka turnout ka pini ba kibriu ki wan ban tap bot. Te bakatahi ka pini ka dak jong ka Jingkylla baka don ka Jingkylla te ki pai ba kom baka long hi ki angnut ka Jingkylla baka Jingkylla jong ka bot ka wan kaleng ki polling station ki bangalit ka pini hi ba ki pai ba ki thrang ka Jingkylla baka ta ka Jingkylla hi ka de ka jing angnut ki pai ba ya ka Voice of the People Party. Habakali ka buat Jong ka pisa uba Ardent uang ba onom ki bat ulaong. Kani ka constituency bolong kamri ka constituency ka ba let's say ki briu ki bit pisa te bat ki electorate hangni hi kinong thabot ki khamlong ki pasyampang ten mar tara watla ka trikam jong bor pisa ka blong shirhei ten re kamdon pa ka Jingkylla bat ong ba ka bor pisa ka banjak hakani constituency.